Sa shisien pdiang sngewbha ïa phi ki paralok sha kane ka channel DILD. Sngewbha share, like, comment bad wat nym klet ban subscribe ïa kane ka channel khnang ba phin ïoh sngap ïa kiwei pat ki khana na kane ka channel ynda ngi la pynmih. Te paralok, mynta ngan wanrah sha phi ïa kawei ka jingïathuhkhana kaba myllung bad kaba lehse phim pat ju ïohsngew mynno mynno lane hangno hangno ruh. Bad kane ka jingïathuhkhana ka dei shaphang ka shwar. Te paralok, hangne khyndiat shuwa ba ngin sdang ïa kane ka khana, nga kwah ban batai khyndiat ka mut aïu ka shwar. Ka shwar ka mut ka nongleh jadu myntro ne ka nongai ksuid. Nga batai khnang hangne khnang ba phi ki paralok nongsngap phin sngewthuh bha shaphang kane ka khana. Te khlem da pynslem shuh, ïa mynta ngin sngap noh shisyndon ïa kane ka jingïathuhkhana shaphang ka shwar. Ha kawei ka ri kaba sha 12 snem lynti, la don uwei u syiem uba la don arngut ki khun shynrang. Uba nyngkong u la 10 snem bad uba ar pat uba dang khyllung. U la buh ïa ki baroh arngut hapoh ka jingpynsan pynrangbah jong kawei ka dhai, ka briew kaba la shah kylla kharit na bun ki shnong namar ki kam ai ksuid jong ka, bad la bun kylla la khie lai nuid ïa ka da ki rangbah shnong. Ki kur ki jait jong ka ki la tait bad ai khaw duh noh ïa ka. Ki kha ki man kim ïaleit ïawan ne ïakren ïakhana shuh bad ka. Ki lok ki jor ki la ijli bad peit ñiew ïa ka. Pynban la katta ruh kam man wai noh la ki kam jadu myntro, bad mynta ka kynti ruh dei da ka jingpynking sam tawi jong ka ïa u syiem ba ka la ïoh ban trei bad ban shong ban sah ha ïing syiem. Naduh ka khyllipmat ba ka rung, ka la pyrkhat sia kumno ban pynkulmar ïa ka ïing syiem da ki kam runar bad ki buit ksuid jong ka. Hynrei ka Mahadei, ka briew kaba la khuid mynsiem bad kaba bha, ka la ishan khmat ïa ka naduh ka sngi nyngkong ba ka kiew tyngkong ha ïing jong ka. Kam kwah satia ban ai sumar la ki khun ha ka bad kam khuid jingmut satia ïa ka. La katta ruh, namar ba kam sngewbha ban pynthut ïa u syiem, ka la shu kan ïap katba ka dang lah. Kane ka shwar ka tip ïa ka jingmut ka Mahadei, kumta ka kiar katba lah na ka. Kam ju nud ban peit pyrshah ïa ka. Te khnang ban tyllep ïa kane baroh, ka trei smat thir thir thar thar la ki kam ki jam baroh. Hynrei katba ka nang leh kumta, katta ka nang pynskhem shuh shuh ïa ka jingmut ka Mahadei shaphang jong ka. Ha kawei ka miet, ka Mahadei ka la ïathuh ha u syiem ïa la ka jingshon jingmut shaphang jong ka kumne: Ko Kynrad, ngan leh kumno? Ngam man khuid jingmut satia ïa kane ka briew. Nga shu i kumno re ïa ki khmat jong ka, ki ring khrip khrip bad ki shad. Kam ju peit pyrshah ïa nga. Ka pyndem ïa u ñiuhmat bad ka pynran la ka shyllangmat kum kaba pyrkhat ïa kiei kiei kiba ñiew bad ba shyrkhei shapoh jong ka. Ka buit ki kti ki kjat bad ka khih khlem shongthait. Ngam suk satia ïa kane ka briew. Ngam hun ban ïeh noh ïa la ki khun ha ka jingsumar jong ka. To seh ngin ïa wad dhai noh da kawei pat. U syiem um suidñiew ïa ki jingkren jong ka bad u la ong pynban: Phi ka kynthei bieit, balei phi dap tang da ka tharai sniew suda? Ki briew ki peit bishar ïa kiwei pat da ka rong ka jinglong jong ki hi, kumba ki long, kumta ki ïohi ha kiwei. Namar ba ka mang ka riang ka dohnud jong phi, namar kata keiñ phi peit sniew ïa ka bapli. Keiñ noh, wat kren shuh shaphang jong ka, ngam ïahap jingmut bad phi. Kane ka shwar kaba la lah khum pyrdet ïa ka jingmut u syiem da ki jadu myntro jong ka, ka la nang sngap siar na kawei pat ka kamra ïa ka jingkren jong ki. Bad naduh kata ka khyllipmat hi ka la pyrkhat da kumno ban shah lai ïa ki. Ka tang shu ïoh ka kdong kaba bit, kam ïohthiah shuh baroh shi miet. Ka kyriat bniat bad ka shu peit seh ïa ka sad bad ka thnum ki ktien kiba sngew shyrkhei kumne. Shu pha kumta pleng ïa nga, haba nga la ingkhong ngam kheiñ ïano ïano ruh. Ngan pynjah rngai ïa i mynsiem jong pha. Ngan khynñiuh ïa ka bneng bad ïa ka khyndew haduh ba ngan da ïoh thep ïa pha ha khyndai pateng niamra, ha ri jong ka jingïap hapdeng ka umkoi u jom. Lym katta te ngam pat dei hi ka kynthei. A, ka meipun bapli, kam tip ba ym don jaka ha ka pyrthei ïa ki riewhok riewshisha. Ka pyrthei ka dei tang ka jong u shukor u khwan u khapnap ba uba bud ïa ka mon jong ka doh. Mynta la jan shai, ngan phong noh da ka khmat kaba itynnad ba phan ym ithuh ïa ki buit shalai jong nga. Te ka la ïohthiah ngaiñ, hynrei ki jingmut ba runar jong ka ki shar ïa ki khmat jong ka wat haba ka ïohthiah. Bad u kiew u langsnam tyrdum ha ki ngap jong ka. Hynrei ka tang shu khie mynstep, ka la sum, ka la sleh bad ka la pynsaw la ki ngap da ki dawai pynthame jong ka bad ka da lah ruh shisha ban buhrieh ïa la ka dohnud ksuid. Nangta ka trei ka ktah, ka lum ka lang kum bym shym lei lei. Ka bneng ha kata ka step ka phyrnai sngur bha. Ka mynsiem ki briew baroh ka kyndeh bad ka kwah ban ïaid pawang sha ki lum. Ki khlieh riat bad pyntha jyrngam ka lyer ka beh jai jai. Ki sim ki pah ha ki dieng, ki syntiew ki phuh itynnad ha ki ranab lum ba kynjah. U ngap u her na u syntiew sha u syntiew, ha khlaw bad ha shnong. Ki khun blang, ki khun masi bad ki khun kulai ki ïa shad ïa masti sngewbha ban beit ki thied ki jaw. Ki khynnah sharai masi, la ka rwai lum, la ka put besli, la ka put tanglot hapdeng ki jingri. Ki samla samhoi baroh ki ïa mih bad la ki tynsong ban leit tong sher bad ban bam jasong harud wah. Ki tymmen ki kro ki phriang la ki nep ha ki dieng kper bad ki sei la ki shangkwai bad ki tangduma ha phyllaw. Bad ki khlaw ki la shongshit da ka jingkyrkait ki sewbeh ba la khie ka mrad. Te ha kata ka step u syiem u la ong ïa ka Mahadei, ïa keiñ kmie, ngin ïa leit kai sha lum bad ki khun. Kin pyngngad bad kin shait kin khlaiñ. Ngin ïa mih noh kumne bad ngin ïa bam jasong sha lum. Ynda la dep ka khreh ka khrum baroh ki la ïa mih. U syiem bad ka Mahadei ki la pyntin ïa u ba nyngkong bad ka shwar pat ka la bah ïa u barit. Ynda la sdang eh ka sngi ki la shong thait hapoh kawei ka jri kaba heh bad ba khah bha ki sla. U syiem bad ki khun, namar ba la thait bad ba shit ka sngi, ki la sdang ban shoh samthiah. Ka shwar ka la ïasong kwai ïa u syiem bad ka Mahadei. Ynda u la bam ïa uta u kwai, u la ïohthiah ngaiñ khlem tip ei ei shuh. Ka la shoh ka jadu bad um lah khylli shuh la ki khmat. Ïa kita ki khynnah baroh arngut ka la pynjliah da ka tari bad ki la ïohthiah kumba ïap. Ka shwar ka la leit shong ha ki kjat ka Mahadei bad ka la ong, ïa ngin ïa ïaid kai pyngngad sha kitai ki khlieh riat bad ki mawramsong, katba kine ki nang ïathiah kai hapoh kane ka jri. Kum kane ka bneng ym ju kham ïoh koit. Phin sngew sting sngew shait te ynda la wan phai. Kham hangtai phin ïohi ïa ki pynthari thor ha kjat jong kine ki lum. Ngin ïa khei tiew tyrkhang bad tiew japang ba ngin ïa rah kai sha ïing. Ka Mahadei ruh ba la jia hi la ka sngi ka la mynjur. Ka shwar ka la jam shakhmat bad ka Mahadei ka la bud nadien. Ynda ki la ïa lyngop kumba 10 ne 11 lum, ka Mahadei ka la thait, hynrei ka la ïa khroh ïa ka ban bud kham. kham sha jngai. Hadien ka Mahadei ka la thait ym don pyrthei shuh, ki khohsiew ki la kiew ha pynnoh bad kim ai jam shuh ha madan. Kumta ka la shong halor uwei u mawsiang lyngkhnep ha khlieh kawei ka synrang. Ngam don pyrthei shuh, la ong ka Mahadei. Khie wallam ïa ki khun shane ba ngin ïa bam ja song noh, ïathuh ïa u Syiem ba nga ap hangne.